khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Samla Robert June Kharjahrin, President ka Hynñiewtrep Youth Council Central Body, u la ïathuh ba ka la don kiba kynthoh ba ki nongkitkam ka HYC ki la wan ha Nongstoiñ bad ka kyrteng kaba ki la pyndonkam pyrshah ka long ksew. Ïa kane la pynpaw bad ïathuh da u Samla Robert June ha ka jingïalang lane ka campaign jong ka Hynñiewtrep Youth Council, ïa kaba la tip kum ka Rai Eh Daw Campaign Election 2023, halor ka phang ka jingjied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla, ïa kaba la pynlong ha sor Nongstoiñ, ha kawei na ki jaka ha Ladweitang, West Khasi Hills. Shuh shuh halor katei ka jingshah kynthoh, u Samla Robert June u la ong, nga shu ong ïa ki para nongkitkam ba kat ïa u Bah Hopingstone Lyngdoh bam kwai ha dwar U Blei, kaba ka Bri u Hynñiewtrep ka burom, ki dang ïanujor ïa ngi lei ka dei hok ba kin kren kumta. Kiba ong ba hana kita ki nongïalam ka HYC ki la wan hangne ha Nongstoiñ bad ka kyrteng kaba ki pyndonkam pyrshah ïa ngi ka long KSEW. So nga shu ong ïa ki para nongïalam ba lada kat ïa u Ma Ïeit Hoping uba ong tang ka ri Khasi Jaiñtia ka burom, ka ri India ka la burom, ki dang ong to ïa compare se ïa nga 5 snem bad utei 5 snem, mano ba tam. Ïa ngi lei te ki la dei hok ïa ngi ban kren mynta. Lada ïa kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ha ka jingrwai ki dang nud ban pule da ka kyrteng jong ka party, ki mut kin ñiew dor ïa phi bad ïa ngi. 45 snem mynshuwa ka Nongstoiñ ka pynmih ïa ki nongïalam na ki seng riewlum. Mynta ngi pynmih ïa ki nongïalam na ki seng dielum. Lada kam dei kumta, ka Hima Nonglang ka leit leh aïu ha ïing kashari Supreme Court bad High Court ban ïakhun pyrshah ïa katu ka MOU kaba u Conrad Sangma khlem ka jingbit jong ka Hima u la leit die noh kumba 11, 12 tylli ki shnong sha Assam. 45 snem mynshuwa ha Nongstoiñ phi ïohsngew te kyntien high level. Mynta la mih kita ki high level. Kata ruh ha ka synshar paidbah kiba ngi ong ba ka sorkar ka dei na bynta jong paidbah. Mih extra sanei pat. 45 snem mynshuwa u Khasi Maram, Khasi Lyngngam, Khasi Mawiang, ym pat ju don uno uno u briew uba khot Nongwur. Balei mynta ka mih? Phi kwah ban bet ïa u symbai jong ka jingïapait bapra ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat lehkai. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi ka la shah tynjuh la bun bun sien. Synshar, hynrei wat khot nongwei. Wat ju bit ban khot nongwei. Namar balei ngi dei kajuh ka jaitbynriew. Namar balei lada ngim lah ban bat ïa kata ba ma jia aïu ha Mawkyrwat, jia aïu ha Mairang, jia aïu ha Pariong, jia aïu ha Riangdo, phi lah ban teh lakam ïa kata. Sngewbha nai bet ïa u symbai jong ka jingsaphriang ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar balei na ka liang jong ka seng ngim nym lah ban pdiang ïa kata da lei lei ruh em. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por, Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Vote for your Five Star Meghalaya. Vote for Congress. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka MYE Card. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.